Para bangaj ba jangka balang presbyterian mauro ki para bangaj ba ki bane ki waipat ki balang bat ki parlok ki ba ki bala ban yo bat yo asngau ya gani ga jinga sengge jangi ka bangila ban pan poi shapi lingba ka YouTube channel jangka balang presbyterian mauro ngi ai khuble ya phi baro haga kerteng ka ba koridor tam ka jang utrai bat unong pen em jangi u Jesus Christ to blay undon rengkat bat ngi hakani ga jinga seng bato kan long kajing kerku nakabenta jangi lang baro nginya pendem akhmat jang ublay ha kajing duai a ublay ubo kpau jangi bahabeneng ngi aingu yeme nakabenta kani ka por ka bame aingi bangila bani lum lang kumne ha kani ka sngi utrai ka sngi ka jangme ban mani ban shakri bat ban pendan buram ya ka kerteng ka bakhoi ka jangme ngi kerpat ko trai ba me men don rengkat bat ngi bat kini ke jing seng ke jangi bat ki nonge shim benta baro bat ki benta baro jong jing shakri bat ki para bangit be bat ki parlo ki ba ki ba yo bat yo sngo kini ke jing seng haki ye ki sem ki jangki ka jing don rekat ke jong me kan long ko bor na ka benta jangi to kren ha padeng jangi ko trai bat to yalam mi ki jing mut jumper khat ki jangi ngi IT yala de met bat men sem haki ksangti ki badan bor ki jong me ye kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haka kerteng ke jong utrai bat unong pen em jangi u Jesus Christ. Amen. Nginia betengi ke jing shakri yo blay da kabangir wai lang ke jing ruai ka ba shispa arpunyo. Ko men siem ke jing pentamai ahyar da ka bor ba kraw. Penduk ru ka buj usoitan ka jing snew nangito law. Ka jing ruai ka ba shispa arpunyo. O men sim ka jing pentem mai ahyar da ka bor ba kraw pendoru ka boy usoitan ka jing snew nangito law yakal neng atrai jopa Yakinong po ban pen em Aingin snow kak tin ka jong me Isneiken rad aingin em Ringkat ban ki shakri jong me Palumen simban ya trey Open kendo yakinong pom pen paula ka jing ai ai yakimen sim jongi menta open shy a tribe of ha aingin mat ka jing ijong me lam yangi shakading kna ka jing puli na ka ktien ka jong blay kalong na ka kitab ki kam ki apostol ka lenong ka ba khat rieu ki rekhot arpulai hadu lai pusau te enda kilala sempat yaki bon 3 kila set yaki haka yeng bendi kida hukum scam yo nong ab bendi ban ab hira bha yaki uba habaula yo yaka hukum kat kata ula set yaki haka ta ka yeng bendi ka ba kham shapo bar ula pen scam yaki kejat jongki hagi ding song Henry Hamar ka ba shi tengsen ya upol bar usilas kile duai bar kile wa yaro yo blay bat ki nongsa bendi kila shashkor yaki te shisendon la ja ka jing kinyo jumai ka bakraw kat ban pen kinyo no yaki nong rim jong kata ka yeng bendi te kumni ru la pli wang yaki jing khang baro bari ki kenjeri jong ki baro la lot no ru te utau nong ab bendi habala pen kendit ya u nakabayo thia bat ba ulayo I bala peli wang ya ki jingkhang jong kata ka yeng bendi
ula seino yala ka wat lam saban penyap no yala de udat harai bagi taki nongsa bendi kilaya pet no Henry upol ula pertano dagaktien bajam uda ong wat pen mensau yala de nabangi don hang ne baro te ulapan yaga jingshai barula rensiet kensan syapo barula kenyu namar kabashepting ula dem kop hakmat upol bar usilas bar ula yalamno yaki syabar barula ong kenrat ayu kadai yanga banle baon penim yanga kite kiletho to men nget how jisu bau try but on sa penim yame bar yaka yeng jong me kilayalap ru yaka ktien utray ha bar habaro ki bah yeng jong te ula shim yaki hakataka ju kapor minmit bar ula sat no yaki jingbong jong ki bar la pen baptis ya mau bat ki jong baro kumni ru bat ulaya lam yaki shakya yeng jong bat ula bu jingba makmat jong ki bat ula sengo kemen lem bat ka yeng jong baro kawai ba ki lenget ha ublay to ublay un kerkhu ya ka ni ka jing puli bat ka jing sha skor na ka ktien ka ba khoi ka jong ngini pendam ha ka jing duai ha ublay bok pau jong ba beneng ngi aingo eme bangi dona ka yeng ka ba khoi ka ba kentang ka jong me bangi aingo bangi la ban pelong ya kani ka jing seng ka jongi ka bangi la ban pen poi shaki para bangi ba et bat ki parlo ki ba et ling ba kini ki kor ki bor chong kani ka juk ka ba menta bangi aingo eme ko try ba wat hapadeng kani ka lockdown lani ka jing pakhang ya ka snong ka thau bat ka let ka wan Henry ka ktien ka jong me ka long lat luot ban pen bana ki jing seng ki jongi ngila ban pen sawa ling ba ka YouTube channel chong ka balang ngi aingo eme ko try kan rat nagabenta kum kani ka por ka ba me ayangi bangila ban klet shipor ki kam yeng kam sem badi ki jing bun kam ki jongi Henry bangin pelet jing mot ya ka ka ba me don ban kren na padeng jongi bat ka ka ba me don ban yalam yangi ya ka jing shakri ka jongi eme atrai ngi da duai ngi da kerpat ya jing don rekat ka ba kerpang ga jome lembat ngi bat ka jing alam ga jome ki benta baro jong jing shakri ga jongi bagin long shisha ki ba taimen si mengi bat ki ba pen skeme ga jing het ga jongi ngi duai na ka benta ka khubor ka bangin se asngau no shakri jongme itemen besan Dr. O lamare bemen pen kopen sle ye do men sem ba khoj ba ka ka ba en kren kan long bet da ga jing alam ga jongme bamen pen kre gido no jangi bangin yo ek ktien ka ba im ga jangme bat ba ta kan sandur thmai ga jing im ga jangi ngi duai na ka benta ka balang presbyterian mauro jangi ko try hapeng gi sngi ki ba bat ki ba kalan ki bangi ya ling ba to don ren kat bat ngi ko try to pendap ma me gi jing don kam gi jangi ngi duai nam ta ki para bangit ba ki ba pang gi besitam ki ba don hospital ha ka ba mangi ki nong sharai ngim la ban let kmi let jingo eki namar ki kendon balabo ha ka ne ka por re ma me to pet isnei ki ko try ba to pen khia eki da ka bor blai chome ho ye ki ba pang gi besitam ki yengi sem gi jong kiro to pet isnei ko try ba to pen khia eki ngi duai nam ta ki ba duk ki besitam ki ba thangan ki ba sliang ki ba kerdo akum gani ka por ngi da duai ba mehi men pendap ye gi jing don kam gi jongki ba to pendon kam yengi kom ki para banget jaga balang bangin so thu eka khia ka shan jongki wei bat bangin la ban yarap lem yeki na gi jing shlei jong gi jing ker khu gi jong me ha gi jing em gi jongi to ker khu ki para shnong para thau hang ni hamauro to don rekat mame lem bat ki ko try kan ran ban pendap gi jing don kam gi jongki bat ban ai ki gi jing sngan ki bakin jaman sim ka bawana beneng ngi duai ngi kerpat naga benta ka ribat ka jet ben reu ka jongi ko try melai dai ngi ko try ho ot naga ni ka jing pangklam wat la ka khi jur bat ka kenrai habon ki jaka re ka ni ka ri ka jongi ko try ngi dang la ban kerda ngi dang la ban don hapo ka jing pet ka jing khmi ka ba biang jo ka sarkar to kur khui ki bor sarkar ki ba trishitam ba to don kat ba kita ki ba pang ba shitam kin yok khia ba unu khnyang jing pang unum sapriang ling ba jongki to don rekat bat ka jela megalaya bat kari India barok kawai bat ka perthehi ko try de kom gani ka por bangi wat yo blai bangi don kam eme to pet isne ngi khun ben reu ko try laring ila le pop ngi kala ka bomot bat ngi phaisha me
balaringi don kam banang jan su shame to krengi ko trai da ko bor ka jong men sim bakoi ngi duai ngi kerpat ko trai kan rat nakabenta ka jingalap jaga gospel hakum gni ko por bagi dok nuot jeng ki breu kilong shngiam kilong kilong kabalung ban pediang ke ka ba medon ban kren ko trai to kta ki da ko bor jong men sim bakoi ba to penan kami ki balang ki ba pher ka leng ni ka perthai bagin long ki atiar ki jong me ban pen poi ka khubor jong jing penem ka ba dau Jesus Christ ba de ka jing kermen ka bas kem ka bangi don how try bo bleu jangi ngi aingu eme ko try kan rat ba me don rengkat ba ngi ba me alam me ye ki benta baro jong jing shakri ka jangi ngi duai bengin yo bani kendo pat kumni sa sin ko try link ba ka YouTube channel jong ka balang rengi kham kwa banwan kieu shaka yeng ka jong me ko try ngi kham kwa bani selok lang hapo ka jing sop jong ka yeng mani ko try ban ngi duai na ka benta kata ka por bangin yo bani shakri lang la lut ye me ngi duai na ka benta kata ka por bangin yo bani shim benta lang ha ka sakramen ka jing khwai try kumba kalong ka benta ka bangi day ban yo na ka wai ka quarter shaka wai ka quarter nri hakini ki baro ngi shania ha ka ji alam baraka por ka bastat ka jong me toma bingi ko try ki pop ki palat kerengkang jingi ki bobon ba to pan toma ki jing em ki jangi bagin long ki jing em ki ba pediang ho na khmat jong me na mari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ba ngi pediang ro ha ka kerteng ka jong try ba u nong penem jangi u Jesus Christ amen na kabarang Presbyterian Mauro ni ai kuble ye pi ki parbanget bar ki wei pat ki blaban I yekne channel ha ka kerteng ka ba im kabadan bor utrai panong penim jingi u Jesus Christ. Kini kilong ki jing pemna jong kabalang. Ki parbangai in siyo ban sambiang ya ki program ki bangin spinbait na ka office na kamta ubnai Julai sa ki ying kisem ki jong pi lingba ki rangba bar ki khun samla. Hakani kasing utrai kabanwan kata kasantrik u Julai arja arpo kum kabalang nginyo artli ki jeseng. Hakapor si po buje nginyo ka jeseng hapo ka jingilam jong ka jeseng kena jong kabalang. Hakaba nginyo sngo ya ka jingkran lingba imes LK nyota. Barakapor si buje nginyo ka jeseng hapo ka jingilam jong kabalang. Barkum kabalang ilapan bait. Yai pastor Reverend Lindans Im. Ben ai ika kubor kaktin ka jeng ublay kabalong ru ka Theological College Sunday. Hakadi ka singi nginyo artli ka jingeseng hakani ka por shibaji nginyo ka jingeseng hapo ka jinglam jeng kabalang hakaba I temen Dr. O Lamre insam kaktin ka jeng ublay. Para ka por san baji pat nginyo ika jeseng hapo jong ka jingelam jong kajeseng samla jong kabalang hakaba iwe ning dikot komti jong kabalang I Mr. KS Dingdo in ai kakubor kaktin kajong ublay. Hakani kapor ngi asngono ya kakubor na I tumsan Dr. O Lamre bat ngingit skem ba ublay udan kakubor hakani kapor nakamta jong pi ki parbanget bat kiwe pat ki blabane I lingba ke YouTube channel jong kabalang. Kajing duai kajing ikalong, maulen kerku, yaitu san baru ika khobor ke bensa ai, bakan long kajing kerku mensim, yang iwe piwe, kibiawan skap bat sa skor, yakaktin kajing ublay. Kiparangay baro jong kabalang Presbyterian Mauro kibadon haking kisam kijong pi. Kiway pat kiparabangay how try Jesus, bat kiparlok prajor baro. Ngai kublay pihak keteng kabat utrai bat unong pnem jengi Jesus Christ. Kaburom bat kejengu kalong kham tam yo ublay. Ublay jong kejengi, ublay jong kejengi snai. Ublay jong kejeng maap ai. Ubla pelong yang kumne kembang along mentah. Kapang jong kejeng kubor laman kapor kalong. Kabor ublay uman sim bakut. Haka lock up but haka lock down. Kanong rem nagaktin ka jong ublay. Kalong nagkikitab kikam ka apostol kanong kabakhan riyo. Kinakot kan riyo hadu life ho sao. Ya kabay pastor jing ila puli mandan.
harga por shwa begin yo sngo ngin yo ngap ya kak tin ka job lay in pai shob lay ha ka jing duai dong in duai ko pa jing e ba beneng ni ai ngui me ko try namar kak tin ka ba em bat ka ba don bor ka jong ma nama ka jing tho ba khoj baro kilong ke ba mala persat men sim ko try ke ba long ka jing men toy a ko try ban hikai ya ka jing hikai ya ka jing sneng bat kham tam ya ka jing thau thmai ke man sim ki jang ya try leng ban ka por ko trang i don man yo man sa skor ya ko bor ka tin jang ma is nei ko kan rat ban kar khu ngi da ka bor ka tin jang ma kar khu ko try lo jong shakri bla pan kre ya ka khu bor apne ka jing klot ha try ga du ai stay ban panjana ya ki da ka bor ka jang ma sngo ko ta bangu ji ma be ki pop na be ki ngi pan ngi dem tengu Jesus nam prembij amen ka bor ublay uman sim ba kho ja ka lock up bat ka lockdown ki par bangai be ki par lock ki par jor man ta la palat lai bana ngi don ha ka lockdown la ne ka jing khang ngi ban sho ban mi na ying na sem ka bang hap shong khop ha ying na sem ngi la tip ban ngi la ngau thu ba na du ki bare du ki balasan ya ka jing mod chong ka lockdown menta khendiat por ing la don pada ha ka on lockdown yang iki banget ngilaban i bakata ka on lockdown kalong kapla kapor ka bang ngimpat lahi ban kyu sekejing ya seng lang ko mangyale man kapor ban sekri oblay handray ko mapdeng kum kata ka jinglong ni angu yo oblay ni yo ban sekri u ban mani u lang bagane ki rukom ki ba pher lang ba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mauro kani ka banta nagaktin ka jong blay ka kren sa pang ka lock up lani ka jing sa set bandi upol badu sila sa Filipi ki sakri ki ba kodor ki jong blay ka pang ka bangepel man ka por ka long ka bor ublay man sim ba khoj ka try ha ka lock up but ha ka lock down ka banang kong ka try ban pensai bor yo pol badu silas ka troy ban pelat yaki nagi kenjri ke balate yaki bat ke balai ka bor man sim ba khoj ka troy ban pen em yaki nong sa bandi bat ru ya unong ap bandi ka banta ka banang kong ngiyo iha ba ka bor man sim ba khoj ka troy hau pol badu sila sabaki don hapo ka ying bandi dum nga perkat habakat kata kajing sya shitam kata yikine kajing syakri yikine syakri kajong blay kila sya kenok klem nong rim kila sya penleran haka yo lapatar yiki jan kajong ki bat la sempat ada ki tri la set bendi yaki labu yaki haka lock up kat kene kajing sya pensitam naka banta Jesus Christ tang namar ba upol ula pelat ya kata kesyakri na uksuj banta kidon hapo kaying bendidum haka jingdom jong kamit haka jingdom jong kaying bendi haka jingpang kamet kabal sempat tri kisyakri kijong blay kaliyok mat ya kabor uman sim bakhoj ko mata kapor kabashitam kilay duway, kilay yaro ya ublay. Kaktiin ka jong ublay, naglanong ka bakat riw, dakot ka parposan, kapankan ma, wingi ka kren, ni ka jing sisya. Hanray hamar ka ba siteng senya, upod, badu silas kilay yar duway, bat kilay ro ya ublay. Bat kinong sa bendi, kilay sya skor yaki. Kaktiin ublay, hakitap kikam ka pastol ru, Glanong ka banangkong ka dakat ka bapra U try Jesus kren kumnewong Hanray penyo diang ya kabor Andalawan o mansim bako japi Bat pinlong ginong play nga ha Jerusalem Bat ha Judiaru Bat ha Samaria bat hadu kabakot kapartay Kata kalong kabor kajing tray jong mansim bako Haki briu kajong u Ko kipar mga bihit unor wa siya man simro usaki ya kani habong
Haba o man sim o blay o ki hanga ngan ruai ko musim tebet. Yami ngaya ro ru ko try. Namar ki kuslai. Ki shitom ki babe yanga. Shame ngan pet panri ong no ruai shaman sim. Ngila don haka lockdown. Kajing kang dam yang haking kisam kijongi. Mentang ngila don haka unlockdown. Habang impatla ban pelong jia sang lang kumijulong kaying mane. Han ray kum ki bangai kum ki bala sus pak jong blay. Kajing khot yang kajing khot ngilang barok kalong. Bangim day ban ngim day. Kum ki bangai badwa chap gini kay barok kin pentelot yang i. Kin penok man sin na ki penduk bor yang i. Nama kini kajing jia saudong ki bangai saudong ke bertai. Nama arbau blay lang man sim bakho yang i. Utray hapok kaying bandi. O blay lang man sim bakho jeng utray hapok kaying bandi dom. Utray ru hapneng kajing kang dam la ne ka lockdown. Langi syakri u haking mane. Langi syakri u haking kisam kijongi. Ne hang no hakabangingi ton. Hang taru ublay uton. Ukular banlong lemerkat bangi. Nama ublay kumublay nong bu nong tau. Udap lut ikijaka baro kapertai kalong kicing pelong jongu. Udon hakeleng saudong kapertai. Kat notam. Udon hapo kidonut ke mensim kijongi. Nama kalong ke temple ke jakasyong mensim bakho jong blay. Nama kata uyone sabau tho aga ke spell jongu. Klanong ke basaw ke dekot ke bat polai open kan mau yang i. Wong hanray kapor ke jiabat kalong mentakeng. Habakinong yamane blay ke bamane shisha ke yamane yo blak pa. Haga mensim bad haga bashisha. Nabok paru uat ya bakum kita. Ban mane yau. Para bangit beij. Lahaying mane. Lahagiying kisam kijongi. Ni hang no ka bangingi don. La lockdown dan ni lock up la unlockdown ru ublay uat yang iban mane yau. Haga mensim bad haga bashisha. Open side board ini, open side board ini nang laban syakriu apa yang kicingek kicing sitam ke babun. Habangi perkat, ke lockdown yang ini, bat ke lock up yung Paul batu silas, habayun ojor, kadang kambiang yang iko ki para mga bihij. Kabanta kabar, kicing duay kabalahag donut bat kamansim barok. Kabau Paul batu silas kedua hapo kaying bendidum. Kalong kabalapan sgop ha yo blay bat ka blay bola shashkor ya kita kisyakri jong. Hu blay unsim bakho jong. Udon kabor ban pliwang ya kijingkang jong kaying bendi baro. Udon kabor ban light no iki kenjri belate ya kini kisyakri jong blay habaki duai bat ki khot kat pat yo blay hapreng kejing sya sitam ka bajor. Kak tin jong blay khan riu nong arphon riu da khot na ne ka na ka bandak tin jong blay nang ni ka ong. De chisandon la jia kejing khnyu jomai ka bakrau habak le duai. Kat ban pan khnyu iki nong rem jong kaying bendi. De kum ne la pliwang jing khang baro bari kenju jong ki baro la loj no. Kamlong ka ba play kan he. Namar ba om don kay ru ko ki paralok ka ki paramangej. Kaba ublay umla. Ula ban pli ya jing khang jong ka ying bendi. Ula ban loj ki kenjri jong upol badu silas. Kum taru habangi khot kerpat yu habangi dua ya kamat jong Ola ban pli ya kijeng kang kedono jengi. Bangin abon rong bat ban islok ban hi ban islah ban hi. Bat ban chong sa hapo kedono jengi. Ola ru ban pelaj ki kenjri kapop. Ki bate ki bakhom yangi. Ha ki kenjri ki jong soitan ba kijeng long raw ki basneu kijeng snow jang pertai. Ngila ban don hapo kapor ke bangis ko ulang asngaw pisa. Kipor ke basneu hoi kata ke depression ke bajor ki khon samla kham tam ke depression ka ta lang ba ke lockdown and ray
Oblay udon kabor lang man sim bako chungu. Ban loy no it kinjri. Kibate kibakum ki man sim ki jung maching perkat jangi. Namar kata to duai bato khot kerpat. Yo dah kajinget ke baskam kembali upol batu silas. Dengin yo jeng pecah bor ke jong bat ban loy no iki kinjri kapop batu soitan. Ngela bandon hak jing namar ka lockdown. Kajing ye syam kajat pakajat. Kajing ye kendu ke baharu kom. Ning isate hak kinjri kapop kajing long bra ho soitan dak jing lien ke basneu. Hublay lang bau kon Jesus Christ. Ukot yang ai pi ko ki parabang wejit. Ko ki perlok prajor. Ngiken mau naga gospel kat ko Matius lang bakhat wei. Kita khot arpo pra at bakundai. Wong towan hanga pi baro ki bathai bat ki bakhia ka jingket. Dengan penjam ya pi. Wan te pen syam ka baja thaj. Hagaman sim ke jong pi. Hapdeng ke lockdown, hapdeng ke jing hapdeng ke jing sha shitom. Ho try Jesus khot. Towan hanga pi baro ki bathai ki bakhia ke jingket. Wan te pen syam ka baja thaj. Hagaman sim ke jong pi. Kabanta kabalai. Kabor oman sim bakho ja kaying bandi. Kalapan ya kaman sim kinong sa bandi. Bat kila syas kor yo pol batu silas. Hoy kalapan emru yo nong ap bandi. Ubriu balamut ban penyap iladi bat ya kaying kasem janguru. Kata kalong kabor kabapala. Kalonong kabakhan riu kadakar kabarpo pra kakren kumne. Han reu pol la perta dekakin ke bajam udaong nong abendi wat pun mensaw ladi nama ngingi don hang ni habau la dem krup hakmat upol badu silas badu laong akan rat ayu kada yang aban leban pan em yang kaju kasor sawa ka khot yang hilang baro hap deng jing lang ajing pisa hap deng jing ngau diau jing ngau no mensim ka jing jinjar ka jing khuslai. Ang ihap banduay ngidon kam banduay ako kenrat. Ayu kada yang aban leban pan em yang Anray unew lang jaw Jesus. Bala pan em ya bat ya kaying gasam kujong Nama kata ke namar kata to kelaka bamut. Namar kata to kelaka bamut ong gaktin jong blay ki kam ga pasal lan nong kat kendai dekot. To wan pai kmat. Mapin yo pendam no iki ban yo pendam no iki pop ki jong fi. Bagum takin yo wan ki ayom syang pengat. Na kmat utrai. Kajeng kular kajong blay la memensim bako jabau kot yang aya fi. Nama kata to kelaka bemut wan pai kmat ru. Hapdeng kajeng donut, hapdeng kajeng jenjar jong ka lock up bat ka lockdown. Blay lama mensim bakho yu khot yang ai pi jeng kelaka bamut. Ban yo pan em yang i kum pan em yo nong ap bendi bat ka yang gasam tu. Nama don bun hak perthai. Lang man ka por jong ka lockdown. Ki bathapan pan mensaw yeladi. Da ka bam ka di ka bag harukom bada ka jeng em ka lifestyle ka bakikile ka banya lam cha ka jeng penyap yeladi. Kadon ka jeng khot. Namar kata to kelaka bambot. To wan pairu. Ban yo pendam no ki pop jong fi. Bakum takin yo wan no ki syong penghat. Nakamat utrai. Kajeng khot. Kakubor ka khot yang ay pi ban duai. Kumaduai upolu sila sapo ka bandidum. Manduai kemau duai udebit habau don hapo ka lock up hapo lockdown hapo ka krem adulam. Banduai kemuduai try Jesus mamdo don apa ke per ke samani. Ikan mau kumnos im debit. Kaktin jong blay kia thui ngina ke kitab penengkong Samuel kita lanong arpo way arpo saw. Habos im debit ul hab lockdown yeladi hapo ke krem adulham. Man baula pet yari no anak naus im sol babe ban penyap yu ula duai bala kerpat yo blay badu blay la pelaj im yo na ke tius im sol
kasam kebasan ponyo dekat ke benengkong. Kaktiin jong blay kepan kan mau yang i sapang kajing lanyar kajing yam kajing kerpados im David. To isna yang a ublay. To isna yang a namar kemensim jong a kari hame. Shisha kenya kajing ka kitab yang jong me nganri ong David. Tat anda kini kajing jenjar baro. Tat anda kijano kini kajing jenjar. Ubriu badan por kat usim. Habau la lockdown jadi habau ke krem. Udon habeng kecing lenga kecing pisah ke mensim. Usyap ting ya kecing yap negak dius im sol. Kerpat udua yo blai to isna yang blai tus yang nama ke mensim jong akari hame. Sisa kenya kecing ka kitab ni yang jong menganri. Tad anda kijlak no kini kecing jenjar. Kecing dua je ka long ru. Blay, ulong la merkat bat ni. Awangin ri dengan hakikti kecong blay. Tan da ki ju no kini ka khlam kecing cenjar. Ki parwaj bi bro ki lok kecor. Blay ulong ka cekari. Kecing ka yang ayapi. Uman sim bakhoj uman chaj bor yang ayapi. Habangi don kum hagan ka por ka mamenta. Try Jesus kon jong blay baim. Ui kai ngi ban yai duai klem da put. Duai ki por baro haulum ha ka riklau. How duai habo ka per ket samani. Habdeng kejing skausi kejing kodet kejing pisa man sim kat ban sayap. Ula dem da pelup ban duai. Bablas dang mas ngau syirkai bat ban ngau kodet. Dia dan kejing pisa man sim ke bajur. Ula duai klau chit hem. Shi bun tekas ep jong okla long kum kicing jau kasnam ong gaktin jong play. Kedahap hagi kendau. Kata ke long kicing yasham kicing kendu utra jing Jesus Christ. Kumat ka por ukon jau play. Ulet ban ya tuha kamat ukpa bahabneng. Jesus ya tulot hakajing duai hau play ukpa bahabneng hakajing duai jong wong. Kok pa jong. Ladon la to ai bak nek khori kan lai no nga. Ban kembangamon hanrei tang kembamemon. Kok pa jong ala ladon lat. To ai bak nek khori kan lai no nga ong try Jesus. Ban kembangamon hanrei tang kembamemon. Kakot yang abad yang hilang ban duai nak. Kok pa jong Toai bagane ka khlam kan lai no nangi. Ban kembang himon. Hanrai kumba memon. Ublay unong lam dekat bat ni. Un pelaj siliang yangi. Ublay un kerku yangi. Habangi syak skor ya ka klien ka ba im jong. Melapan sengaw pada ka jingklot. Ublay na ka buram jong. Amen. Tong ini duai. Ablay hame try. Kemen sim kejatat. Melong ablay kapukri jong kicing suk. Na jenjar ablay balak ban pelat. Ngiwan hajan jame ko try nama malong blay balak ban pelat kicing jenjar jeng ko slay jong kicing em. Kicing sitom kicing kenduk ke bangi mat ko try baba slah kena ke pertai. Banal ke por ko try nong pedimbit. Ya ngui me ko try nama ka khubor ka tin ka chong ma. Ya ka mala kran lang bo syakri je ma pren ka jing klot a try baba. His nay ko kan rat ban ker khu. Pen kan tang ko try yang iki bas ngap. Yang apa pen ngau ka khubor ka tin chong ma. Baka por ka tin ka chong ma kan yo ka jakha ko try. Ha ki donut ke man sim ki chong. Yo ma di ka jing pen sai bor ka ba man sim ba ko chong ma. Ngin yo ma ko try ki jing thau thuma de ka por man sim ba ko chong ma. Ngin la chiliang ko try. Ha ki jing ya len ti jing ikum kibel krem ke sta na sla ka na ka pertai. Isai ban ker khu ko try ke barop la pendap lam na ka por. Mahap ako try ki pop jing tot ki na chong ma. Mahap blay na mangam nang ban pan kat kum kamon blay chong ma. Mahap blay na mga long tang obre obatlot. Hikay ang alaga si ban duay kat kum kamon chong ma. Nabay kinangi pan ng idem kating Jesus nang penembihit.
Amen. Ki parabangit ba iit, bat ki parlok ki ba iit, ngi aingu yo blay nakabenta ka jing don rekat ka jong u lembat ngi haga ni ka jing seng ka jongi menta, ubala don rekat bagi benta baro jong jing syakri ka jongi, baru bala keren ru happening jongi, lingbau syakri ba kordoru jong u, itemen besan Dr. O lamare, ngi aingu nakabenta ka tuko khubor, syapang ka jing don rekat ka jong blay, haka lock up ka ba umat u Paul baru Silas, ka ju ka jing don rekat ka jong blay rengkat bat ngi haka ni ka lockdown ka bangi ngi kendu menta bar hapadeng ka ni ka unlockdown ru ka banang bot u blay ton kurkhu yengi haki ki baro ki bangi la pendep ngini penwai no ya ka ni ka jing syakri ka jongi da ka jing ruai ka ba laispa khatway para dien ka ni ka jing ruai nga kerpat ya itemen besan ni jongi itemen besan AS lingdo ba in sngop haban sa pelat yengi daga jingker kupen wai. A blay hame tang hame hi ka do nuot ka jat hat. Me long ka pukri ka jingsuk na jinjar me pelat ka jingrwai ka ba laispa khatway. Ablay amitang hamihi kadonut kajatan melong kapukri kajingsuk na jenjar me pelan inang no nganom di tang me la pendam ipu krika perthai kipe yang akim la yaram ipu krika perthai kipe yang akim la yaram asli yang yaki umbaim hamiki yai kersoy ngawat ki jingken syobuneng dehajan ki lapoy Bad mentadaka surtemai banri wajam ngala burom you bleba ulai kajing penhun yanga burom you bleba ulai kajing penhun nyanga yaming ayaro ruku try namar ki kuslaihi isi tom ki babe yanga shami ban pet banri kadon kabenta haboneng pangam baju yo i enrei kak tibla mong jong me yang atik nang kari enrei kak tibla mong jong me yang atik nang kari ablay hamitang hamihi kamen sim kalahun Matsau dong keleng ayos ngong Iktin sawa babun Melong ka ben
jong a try ki hajar ki perta but ka jing yarokan omwan aduki artaba but ka jing yarokan omwan aduki artaba Mình tụi bay ngày ngô trai bị anh ấy cái por cái này cái jan mệt giống anh ấy cái singi ya bang yo chakri ban pendan burom ya me trai kendat kham tam bang yo sngoy khubon ni temen masan trai bị ai bang ni khubor kan long ka bon nom ta ka jing em ku jangi bar kan long ru ka bo trai bị yangi we pi we paro bar bawa no ka jing chakri ku jangi to ai bang jangi e ka badap yang ka jong trai jangi Jesus Christ ka jangi ba ka jong blai ku pa lem ban slok bon pasai bor mesim bakon to ai begini lai wo blai na lor kat pat ngi ne ka por ma lor ka ru pai lang jo me ki badan hang ne bat sak pathai man ta chu ki bam chu ko ro amen